so isin pan ngai kublai nam ta jong phi pa ro ki man para ki e jonga ki ba so tana dun pe ye kani challenging it lenti bneng way to heaven ublai ki jing suk ne un ko ko do ya ka jim ki jong phi ublai onang yo ban pendap ya ka jim ki jong phi onang yo ban kam ki jim ki jong phi ba ublai kham tam le ne un kurkhuru ya ka jian lenti ki jong phi ba pinang ye san na ko ik por pinang ye san ha ka jian de ki jong phi pat ublai ye san jim ko ba kanyam sem pinang klan chu bat ka thong ga jongi ro kalam ba mina kaliang ga jongi ro persang ba ngi twai nam jong phi ba oblai ro ya ban kam ya ka jim ko chu man ka por man ka si de ngai skam ba oblai nang yo chu ban ban kam ya ka jim ka jong phi ya ka jial ti ka jong phi ba ro i wei pe ki man pa na pi jong de ha ga ni ka step man ta ngadon ban kal ban ngai ka tin ka jong oblai ka ba ba nya sam nam to jong phi namai ka tin jong oblai ni don kam bi barobor ban yai kan mau ban yai pule ban yai tip nama ka tin jong oblai kalau ka jingbam jong ka man sin ti ka ban kuma ka jingbam ka do ka bagi don kam man step man ka si man ka mit kum ta hi don kam ka tin ka jong oblai man ka klip mat ha ka jim ka jong ti nang ba ka man sim jong in kalau ka klan om tang ka ni ka do de ha ga ni ka step tang ka ban kran lan ban warna syapang ka kunro hapleng jongi bat ublai ka kunro hapleng ubliu bat ublai kani ka kunro ka baju khanglat ingi bangin le sha ublai kani ka kunro ka baju khanglat ya ka jingloi ka jingi bakan poi sha ublai kani ka kunro ka ba khanglat ka ba ublai na jrong unjungo ingi omla bani i yangi nama don kani ka kunro hapleng jongi kini ke kunro kalong kabak scam kalong ru kabak lain hadu kata-kata kalong ru kabak hadu kata-kata bangin kelam bon sen ki brio dala de ngi persang man pun kelam yang ni ke kunro bon sen ngi persang dala de bakumno bangin pentuai ke kunro andai pitin am ki pala bi janga nyimla dalale nyimla man pun kelam yang ni kunro nama kani ke kunro kalong kabak scam hadu kata-kata jenah kata bon sim ki breu ki kolon no ki phaidin no bat ki mla chu ban khalam ka konro bat ki yai no ki yai sakamano kim yo ban le shashiliam shakaba ublai udon kim yo ban yo snow yo ser ga jong ublai ki duai ne ka jing duai ki kampoi sha ublai namat balai nama kata ka konro ka ba khang ka ba ka iya ka gm ka jong ka jong phi kitina kani ka konro ka ba dan hapreng jong u breu konro blai kani ka konro ka ba khanglan bha kitina deina na kamta ba ka dan kani ka konro hado mentaro na kata ki bon ki breu kim te ba ki bitho ya blai ki bon ki breu kim la ban pha sha blai ke kata ka konro kabai yang hapdeng ka jang ubreu wat blai ka ba khanglat ka balong kum ka jing khanglat khang lenti ya ubreu ba un le show blai ke kata ka konro ka ba habadan kata ka konro ubreu i yangi ke kata ka konro ka ba habangi duai kampoi show blai ke kata ka konro bat kumno ngin yo ban le shi yang jang ka konro kumno ngin la bagin pentuai ka konro ban khalam ya ka konro ko ki pala bi jenga nyampai akan ni step entah ke kata ke konro apakah tinjau mereka keren naga kitab Isaya naga naga basan kundai kat ke baar lakaran kumne handai ke timbam hak jongpi kira punya kelat hapleng jongpi bat ulai jongpi bat ke pop jongpi kalaka ya khmat jongu napi kadba kadai ke timbam hak ke jongi kadai ke pop ke jongi kabai yang hak pedeng ke jonga bat ulai kadai ke pop ke jongi ke balong kum kata ke kenro pedeng jongi bat ulai ke timbam hak ke jongi ke timbam khoi ke kadai kata ke kenro kabai yang hak pedeng jongi bat ulai pitim em bon ki beliau ki ka ban job ke ni ke pop bon ki beliau ki ka ban lat ke ni ke pop bon ki beliau ki persang man bentuai ke ni ke pop nak jim ke jongi andai bon ki beliau ki feel no bon ki beliau ki mla bon ki beliau ki kelan no bon ki beliau ki hab no bat kelem no bon ki beliau ki man that no bat ki em bat ki yai em bi ha kata ke pop nawar balai nama ki persang dalade ki persang dalade
ki kelan ba ublay udon kim ken mau ya ublay kim ba balay cha ublay ane ki persang dala dia ki persang dala ka jong jing start ka jong board oh dala ka jong jing la ka jong ki ane bon sen ki kelan bon sen ki kelan bon ki himat para bi e jong ki badan haple ka jing santai sekom kum ka jing di jing puat ki oh ngat e ki persang dala dia ban e ane ki tip nam ki kelan si kelan kan no ka bagi persang dala dia ka bagi mla nama kani ke dei ka ba khlan ka pop ke dei ka ba khlan pat ka ba satar hadu kata-kata ka ba minum la bangin job dala dia idan kam ya ummam naka sisi ke du jakap naka nang basau naka dukat ba nyau la ong kum no naka dukat ke ba nyau la ong ni ba ong to pun ko mu ya la di hau blai baik kat tin jom li ko ong to pun ko mu ya la di hau blai tôi lại có xa yêu soi tan trong hết nhập các bố mình nín cổng các bạn nhìn lại bạn job nhìn lại bạn tuai cái này không lo các bạn gặp bốc các bạn khang lại những vấn đề xong lấy nên cầm nín cổng bạn nhìn xong bạn nhìn mình có ngồi là đi hậu lấy cái bạn lấy của ông nhìn nên cầm bạn có ngồi hậu lấy bạn nhìn mình có ngồi là đi hậu lấy ai các bol ai các bol nhìn yang kan lấy train yang gì hikai yang gì bên tebet yang gì bạn nhìn long kita kisipai ke jong kiba mangi ngilong kita kinong king atian ki jong u kiba mangi anda ngilong kiba bet kiba biang kiba janai haden kata ulai sai ki atian ki jong u bangin yo bangin king bangin yo menyele thma yo ubaman sa phet yap no ngin sala ban job halo jong ka pop halo jong ka jingmam hak halo ki mainstream bam khoi halo ki nong ki nong syukor halo ki ki boro ki jinglam le ki jong soitan ngin sala ban job hande ngi persang dala de ngirum la ko ki pala be ngirum la nama soitan nong syun jong ajong pi ulong uba kham start ban ya pi ulong uba kham klain ban ya pi la phim nang ban ya le ba diu hande ki tim nam ulong uba telot lagi ba telot tam la pi nang ban ba pin ya le da kata ka buj ke jong ublai da ka ba pi pendam pi ko ngo ila di ha ublai amen de ko ki para bi jong na ko nang pi kani ka kon ro ka ba khang ya ka jim ka jong ka jong pi ni dan kam ken bagin job ya ka on da ka jeng da ka di start jong di on da ka jing la jong di hande da ka jing pendam ko jing ya ka jong ublai pi kan maun am ke ai ka belajar ka kon ro Jericho nang ekam pikan ma bela yo so bon sin dulu ikan ikan sepang kana sepang ki kon isal bakum no ki betuai ka kon ro Jericho pe kim chim la le da ka bor kim chim la le da ka jing klan da ka jing start ke jong ki handle ki la ya le tang da ka jing ko ngo ha ble ki la ya len da ka jing ya ro da ka jing duai da ka jing IT sel ble da ka jing money oh ringkat kicing tem kicing put kilaya kila rai kila mane ya ublai ada nyosin kilaya ada nyosin prapum kata kendro pe kham dan kam ban hangi tinggal lem siam o ternam ba abang me kendro klong itu ki ma ban tua em ane ha ublai kam na munta kadang gantang bangin sungai bangin syukong ublai amen ublai ma kam dei ki jongi kadai ki jong ong ublai kum ta ko ki pala bi jong nang ipi kani ka kun ro ka ba khang hap reng jong a jong pi wa du lei kani ka kun ro ka bangi don kam tam su ko ngoi la de haw le nama kani ka kun ro ka ba khang la teng teng ni duai do ngim la teng teng ni ule bible ngim so thu teng teng bal le jesan ngim la teng teng bangin san ni ka tien jong le ngim la bangin ngap ni jing thu khana do ngim la nama blu teng teng ni that ngo teng teng ngim ngol thu ngim yo ban bat teng teng ngim la ban siam phang ngim la ban start ngim la ban ngam jeleu ngim la ban duai teng teng ngim la ban ik pala iki men pana ba ik jong ngim la ban yalap iki wei teng teng wat yala dia do ngim ngol thu kum no ngi im nama beli kan ni kan ka konro ngim la ban jam sesilang kan ka jing start ka jong play ka jing siam phang ka jong play lagi dan sini silang kabang ngim dan ngilong kiba kuru ngilong haka kendo kaba terkham kabang dan wat weiru pelang kabang dan kabon ka weiru ke jimut kaba kenja musim kamdan ke jimut kaba kamdan nama beli haka pop amdan kana no ke jingin ikum tako ki para bi juna dan kaman jam sesilang badia kan ka konro bangin bentua dengan tamang susahnya hauble sungai hauble tang masukin cukup ngu hau ya di hau ublai mensample kalak kalanti nama kita habangi dan
la ka pop ka khang lat ini habangi duai ko jing duai kampoi choble ka bible ko ong kum no ko ong kum ni ko ong ba ki pop jong phi kilaka ai ki khmat jong un na phi kat ba sngo ki khmat jong u blei ru laka ba umi isu yang ai phi ba ki skor jong u la sat kulut bang umi sngo shu ki jing duai ki chobi isu ki jing nya jing nama balik u blei la ban pe ya ka pop boleh umlah ben kumba menging imlah ben persyai ka sengiong kum tahi kalang kapop kalang ka bakar ki khamat ki jong boleh umlah ben ya kapop dinah tata hak badan kapop boleh umlah ben hak badan ki jing bam khut ba mun se bam khut umlah ben te kum ta ko ki pala beja ni dan kam ban ben ko ngo ela de ha boleh baknang makani ka kondro ka bakka apren jong di kan satwa hum Ikan mau dan kalau nang gak bakat kentai jong Lukas kau ini kecil itu kena cuma uji su baru sakayos, baik uniu sakayos, haba ulayok semua yang kan nang jong uji su Kris, ulayok semua sepang ki kampak jong uji su Kris, oh ulah dah kuat bani tu ia uji su Kris, anda kecil semua kau datang ba unyi ba unyi tu uno dia uji su Kris. Ubah ki beri ki yalap, ubah lek ki kampak ki berdekok punya ki malak open page. Oh, kawan lam tu kalau priang kalau benar buat mau ulami na ye rusak ba un kwa tang bani eu Jesus Christ. Baik ke Bible kau na, ke Bible kau ba handai ulong ubri ba lengkot ke ngam tep kan no ki lengkot ke nya ngakan mau ngasih sultan ba ki knarit ba kian wai ya jinglas pang usah ki jule usah kai sebelum ubri ba lengkot ngam tep kan no ke nya ke ba lengkot. Andai hamba usakai ulawan hapleng jong tau pai ba bun bilian ulawan ban jungo yu ji tu sinde umma nama kita ki pai ba kirnya ki bakhan jurang ban yu kilang kum kata ka konro ka baka ya u ba undi i yu ji su Kris andai pe usakai jelaman thai usakai ulale kum no usakai ulamare kham sakmat ban ulaw kiu halau ding dumbul ngam tu tau ding dumbul he kat no ujrong kat no kum no ba ukir ngam te pau tau ding dembur ande kata kalang kecing terang ke jam ba upa men i o jisu hadu ba ndak kio halal ding dembur ko ki para bi jonga ngan ong ye piru yo se piru ki terang ban ne cheu jisu pi terang ban phai cheu jisu Kris ande kata ka kontro ka ba yem ka jam pi kalang ka ba he kalang ka ba khra ka ba e ba pin kio pi don kam ban male kham sha khmat kon kita kaban mare sya uji sukir dan kaban menterang yu udan uding dembur baling ba jong tau ding dembur ba pinyo ba pin phai sya uji sukir pinyo ban syam pinyo ban ma yu uji sukir pinyo ban i yu uji pinyo ban syam yu uji sukir ba uji sukir kloi ban wan ban syam ban kloi ban wan ban yarap ipi iko ki pala bi cuma ngaka ban ha ka ni por ta kata kendro jaga pop kakak ke jim ke jongpi nanang yipi phai se uble pendam bila dia ben ko ngoi la dia hau le la phi smoto bahwa phi duai phi mla phi kule bible phi smoto balen chia seng phi mla phi smoto ba ka pop khang la de phi ka ji bam khoi ka te ka khom ya ka jim ke jongpi ka pulang merau ya phi ka ni ka jilong do ubaman u pun sitam ya ka jim ke jongpi nakap nang ha ka ni ka step ta ko prabi itu hai se Jesus Kris bet ya dia pendem ya dia kam dan kam bangin le start ka dan kam tang bangin chupun ko ngo ya dia ho play ngin chupun dem ya ngin chu IT ya benong try long ka mon ke jom me ki bora punya me haki ki bora ma chu IT shame chu IT le da wanum ki ku slide wanum atatin wanum perkhat wanum something kita ki bora and they should dem ke ching twai dong try ya lap yang pengangit kam belai kloi menyerap nakam tagan chompi ublai kloi menyerap nakam tagan chompi nama ka tin jom ka jingkular ka chomplei kalong kumne tinya pele mengan ka siti ka jong pos ki Filipi au siti ka siti jong pos ki Efesus nakal nang baar nakal khot ka ba khat sau ka e belaja pe ang ni kani ka dei ka ba uji su kwa ban le nam ta chompi ka tin je chomplei ka ong kumne namal mau ulang ke jing punya sub jongi bat ulang ka wei ya baro ar bat ulang kelam ya ka kunro apleng ke jing klan amen uji su ulang ke jing punya sub so chisian bat
Ujisu upulong kawai ya ublay waya klat na ublay ban pinjalang kawai yang ban ublay. Mat mau lapun kelam yang dah kenro. Kumno lapun kelam dah kasna bujung lapun kelam yang dah kenro. Amen. Kani ke kubur ke bapa. Kani ke good news nam ta jongi. Mat dah kasna muji su lapun kelam na yang dah kenro. Kepada nah pleng ke jongi ke punya klat ini na ublay. Kau dah kasna ko jongi su lapun kuat jadi pop ke jongi. Amen. Ni mentah ni long su kibat tingit ni long su kibat pop. Andai mentah ni long kibat kuat kibat sius pak ke jongi utrai. Mga wanopi ko ki perawi eja ngila dan ke jia suk bat oblay idan ka banya leksha oblay idan ka ban phai oblay borobar. Amen. Kan ni ke kubur ke baba hak ni ke step ta kan ni ke good news nam ta jongi ko ki perawi ta bata ka kunro ke ba khanglat haplay jongi laban tua Jesus Kristus ka smang ju halo jonga ding na. Amen. Daga ding na lapan ramnya ka pop daga ding na lapan ramnya ka jingap ha ka ding na lapan ramnya usoitan. Amen. Ha ding na laai ke jingjob yang ai pi ngi long menta ki bala job halo jong ki eki baro. Amen. Tekan ni ke kubur ka baba ka good news na kamta jonga jupi kuma usakaya la kiu halo to ding nombor na ta uding nombor uthau ke ya snam go Jesus ke ya ka ding na go Jesus ke uta uding nombor ling ba ka snam ling ba ka ding na go Jesus ke ngi yo ne shem ngi yo ban phai ba so ngi yo ne suk yang so sti ngi yo ban biang ngi yo Jesus ke ka ji mu ji. Amen. Te kata ka kenro ka ba khanglat ka ji jonga jupi la pen tua ong ka tin ke jong le hendai menta nim nong su ki baya klat dai menta ngi long ka we ba du le. Amen. Te yang scam ko ki pala ijma yang scam ha ka jing long ka we ke jong pi yang scam ha ka jing lai le ke jong pi yang scam ha ka jim ke jong pi how try idea la di ha ublay. Amen. Ba khanang ba ublay ulang ya wan penun kami ke jim ujupi nama ko ki pala bi ja to tip yang ni ka we ngan ong pi usaitan ulang ubat telat na ubat telat tam usaitan ulang ubat bi na ki ba bi tam la pi pin ko ngo pi pen dem ya le ha ublay la pi ya da kata ka lenti ke jong le pi le kata ka da ki atel ki jong le pinum ram nama ki atel ki jong le ki long ki ba klan ba ki long ki beran bor. Amen. Te kan ne ke ka tin ki jong le ko ki pala bi ha ni ke step ta ba nga ka nget scam ko ki pala bi jong ba kata ka kon ro ka ba khang la je ka gm ke jong bi kata ka pop ka ba khang ka ba te ba ko pi ki ki kin jiri ki ba te ba ko pi la ki de ki kin jiri ki ba long na ki social media na ki mobile phone na ki game la ka long ki kin jiri jo ka jingdi kya jingdi drop la ka de ki kin jiri ki ba te ba ko pi ki na ki kam se ki ka kam thop kam bam sap kam syukur kam log ni ya ka kam ya kan sop syari but kano ke kam snil ke batte ba kom yapi ha kan ke step ke bamta da ke smamu Jesus lapan tua. Amen. Kan ni ke good news kan ni ke kubur ke bapa nang ta jonga japi ngit scam ko ki para bi jonga ka kanro ka jim go japi la tua ki no ki jing le ka jim ju la ka ke jing ka longi lasam japi la ka ke jing ka jing lenti ke japi kita baro lapan tua ko ki para bi jonga kan ni ke good news nak tin ke jong le but kene ke dai so chi sin pat ka bagi adan ki chi sut nawar fitit dan mensha ha ka pon mensha baki brio but ka ji dai ke jong le ha baki le ben ai ya ka jing kenya la ni ke jing kenya ai ngo sha uble kim la ban le hi direct sha uble nama ki dan kam ya orang ba ling do nama ka dan ka we ka kamera ka dan upai ba ka we ka kamera dan orang ba ling do ka we ka kamera dan uble ko dan lai tili ki kamera don uni ubrio shubu nak manga mapi buka balik sha uble ngim la ban le direct sha uble ngi ha uble ling ba orang ba ling do handai fitit nem ka bible ko yang ini ba men ba uji sulayap halo jong ka dingna lakat yang tak jingkan jong ka tempel na do na jong hadu try do lakat wa ka bumut laple kata ka jingkan kata kunra wa laple nam ta jongi lapen tuai ka kunra ban mentna la tangi dan kaman ai ka jing ai ngo shoble ngim dan kam chi orang ba lingdo na orang ba lingdo jongi om dei chu ubrio orang ba lingdo jongi dei kus. Amen. Uji sukus ulang orang ba lingdo ba halor tam ni dangi layo yo Jesus uji sukus laple kalat tinggi bagilah balai dai syapa. Amen. Nama ka kenro ka khang hap leng jangi la ban tua la kasna muji sku ban menta pi pila balai dai syau le pidan jadi dai ka connection personal ka jong pi ban balai direct kan direct ka connection ka jong pi ka dai syau le kam dai chu kam agent ba agent chu ba ban connect pi syau balai
dan pi la long direct napi sya ublai ko ki para bi itu yang scam ki konro joka jing ki konro joka jing le aka jim jombi mentak step ko ji sula pen tua ma ngai wa on dan konro so aka jim ko jombi wa na do kan ni step hai so ji su ai ngo yo blai try na ai ngo ya me ba mela pen khala mi ni konro baro mela ai bo ringa ki ji mam la jonga jing jonga paro mela wei ta baro menta ngalong ba khlai ngalong ba scam ngawan syam ang ya kaninga duai hala kasi ha jim go jom bat ai ngo yo chi su na u chi su u e pi ko ki pala bi ni na pa cho da jing duai na ai ngo me ko pa kanik step menta ko la bi e chunga step ga jing ki man step ga jing ko go jom ko ba kanik ko ro ko khang la ko khang la ya ka jim go jing ko ba ju pendu jing terman ya ka jim go jongi ka ba ju pen sosi ko ba ju pen dia ko ba ju pen atatin ya ka jim go jongi ko ta bi ka ba ju pen kelan ya ka jim go bor ko ta bi nanti ko drive itu nga hakan step mentak rai link baga ktin jamingi asno guna bai kata kondro mela pentua haleluya ka keteng ju chi suker mela pentua kita ki te jing ko mela pentua kita ki kondro ki ba khanla ki ba pen kala ki ba pen phai ki ba pen yaklat lame ko ta be mela pentua kita ka kondro ju ko pop ko ta mela pentua kita ka kondro ju soi ta mela pentua kita ka kondro ju ko jing yaw mela pentua kita ka kondro ju ko jing du jing terman nanti ko drive itu nga hakan step mentak mela ai ya ka kondro ju ko jing kerman mela ai ka lenti joka jingkerman mila ai ka lenti joka jingim mila ai ka lenti joka jing ai ndak snamun ma haleluya mila sius ma engi ko tabe ba amdan kon ro shu ko tabe ba khang lani amda ki kinjiri ki batte ba khomi ye ki kinjiri ba mila ba that lut ko pa bi e joka tara bi jang kan istem dengan doai nam ki man para bi e joka ko yo sngo ba ki ba pe ba diang ka tin jome ko tabe ai ko pa bi ja ba mi ki yang skam ko tabe ja nam ko mila khat engi ko tabe shaka jing lai loi ko tabe na ai bi yang skam ko ginam phai yang shaki lung ko joka jing long rao ko tabe jongga pop de ko tangin jeng skep hame haleluya thank you jesus ya kan iga pop ta nga ai tinga buti tang semra menang bless menang kurkui ki men parabi jona ki ba diang ba ki ba yoso ka tin ge jom ko tabe ba kata ka jing ya jing le ka jing ko jing bara ko tabe I can do in dam la ha tin jesus amen ko blade kurkui ko do ek jim ko jom ki parabi itu ku jesus ge je pi ye be